India Mihngi, ka channel ban wanrah khubor ba man la ka sngi. Ba ngin ïohi ïa ka rukom pynïaid dorbar ha kane ka kynti kaba mynta. Te nalor ba ka dei ka dorbar kaba lyngkot tam, ka dorbar mang tyngka kaba lyngkot tam, tang hynñiew sngi. Ïa ngi ki private members bill la ai tang ar sngi, private members business ngi ïoh tang ar sngi. Nalor ba ki ai ngi tang ar sngi, sa ka por ki ai tang 10 minit ba ngin kren, kum ha ka governor's address mo, ba ngi ïatai. Nangta ngi i ba wat ïa ka budget ruh ngi ïoh ban ïatai tang da ki kynta, lehse hangne ruh kin sa ai por ïa ngi tang 10 minit. Te phi khmih lynti ngin lah ban rah kumno ïa kita ki mat kiba ngi kwah ban ïakren. Te kane ka long anti people, ka long pyrshah ïa u paidbah. Kam long democratic lane kam long katkum ka synshar paidbah. La shu leh donbor. Kane ka dei ka sien kaba nyngkong kum u MLA ba nga experience ïa kaba kum kane ka rukom pynïaid dorbar. Bad ngi lah ban ïohi ïa ka buit jong ka sorkar. La pynlong ïa baroh, la hukum, ngam artatien, ïa baroh ki MLA kiba don, ïa kiba bun ki MLA kiba don hapoh ka liang synshar ba kin ïashim bynta wat ïa ka motion kaba ym ïahap bad ka constituency ki jong ki. Ka motion kaba wanrah i Bah Ronnie ka dei ba specific ïa ka Mylliem constituency. Ka dei ka sien ba nyngkong ba u speaker u ailad. Hynrei um ju ailad ba phin rah ïa kiwei pat ki jingeh jong ki constituency ha ka motion kaba la ai da u MLA kaba long specific na bynta katu constituency. Bad ngi i kumno la pynkut mardor khlem kylli khlem pan jingmut na ki leader jong ka opposition ha kaba ïadei bad kumno ban pynjlan ïa ka por. Bad nga la pyrshang ban ïeng hynrei ngam ïoh lad ban kren ei, um shym sngap. Bad kane hi ngi i ka dei tang ka jingthmu ban kiar ïa kane ka issue kaba donkam tam, kaba ngi rah bad ka text kaba nga la submit hi ha kane ka Assembly Secretariat ka long ba ngin ïa discuss how to put on hold ban pynsangeh noh ïa ka jingtreikam jong kane ka roster system retrospectively, kaba mut naduh 72. Hei, te ngi don ei ban ai jingmut ïa ka sorkar. Khnang ba kan ym ktah ïa ki khun samla jong ngi kiba apply kam apply jam. Te kane ka long ka jingleh kaba long pyrshah ïa ka sur ka jong u paidbah bad ka long ka jingleh donbor jong u nongpynïaid jong kane ka ïing dorbar. Ki members, private members ki ïoh por tang ar sngi. Tang ar sngi mynta ma phi. Ïa mynta sngi la pynkut noh shiteng. Bad mynta la pynkut noh. Khlem extend wat tang ïa ka por. Ki don ki sngi kiba ka dorbar ka dei ban wai 2 baje mo, u speaker u sih ïa ka sense of the house. Hooid. Te mynta sngi pat kaei ka jingïohi phi ïa ka jingpynsangeh ka jingpynsangeh kynsan ka long ba kan ym wan kane ka motion kaba donkam kaba ngi la buh ban ïashim bynta. Ba kata ka dei ka roster system kaba ka sorkar ka pyntreikam kaba ktah ïa ngi sha kane ka dong ka thaiñ.